Kalau long kejing kemen bak kejing sengu sarong kama kerau ki artili ki jakas aiji kai ha ke distrik di boy. Hadian bagi arut samla pulik la pas pa ba dio bandrong ha ke top 20 ha ke sen ke bedengkong ha ke eksamen SSLC balap long dak embos. Ini ki argut ki samla pulik balawan ra enam bat buram ya laki skul ki kentop ya kalasara penbiang nongbri ke populia Hasin Michael Higher Secondary School Umsning. Kabelapas bat rong ha ke kerdan ke bapra jong ke top 20. Dan kebayo Sanspa Andrew Pupra Max bat ka daya kemen ika talang na School Ferrando Higher Secondary School Umroy Nongra kabalawan ka kerdan ba Arpo jong ka top 20 de kebayo Sanspa Sanpusan Max. Nagalang principal jong ini artli school begentop ya sister Idelin Soklet jong St Michael's Higher Secondary School but sister Teresi Zuram Sangi jong ka Ferrando Higher Secondary School. Ilapan pau ke jingkemen ke bakrau holor ke jingjop jingki school jongki benyo rung ha ke top 20 jong ke eksamen SSLC arajar arpun real ha ke sen ke benengkong ke balalong shisha ke buram ki school jongki. Gila airu ke jingero ke bakrau ya laki kena pulia ki balala ban pas bah ke eksamen bat pen urlong hi jing ang nuat jongki kum ki noi kai bakin mi ki kena pulia ki ban pas bah bat ban poy shik ne ka thong. Dah ke beberap bagi degi kena pulia ke betrish tom bat ki berminat bah lagi jing pulia bat ki lakit bok kit ruang ru bekenang tengshan ki kerdan pulia. Habayok benia keran bat kalasara penbiang nongbri bat daya kemen ika talang. Jadi penpau ke jing sengungu ke benengkok nge show blay ubela betin nanti ki ke jing penkre ke eksamen nalor ki kene ki pa bat ki nohikai. Kebela yai kershan ki man lagapor. Kilo ong ru badai leng ba ke jing trish tom ke jing minat bat klam da penlen kepor. Bagi lala ban ke duso jong ke jingjob. Bagi le kentur ki bagi samla pulik ba angnot ban kio ki kerdan ke bakam sejrong bakin yai minot. Hagni kesngi na kaliang ki bor peniat jong St Michael's Higher Secondary School kila ai buram da kapisa ba arpo wajar tengka sya kalasara penbiang nongbri kum kadak ban ai mensiam bakan ang la ban tengshan syok ki kerdan pulia ki bakam selor. Ka hakalinti bang ayat mo nduk ki hakijing pulia jonga ala syem shibun ki jing tinteng don ba kamtam kajing jaitu away kajing jaitu ban record kajing buteng kataru ngarong alayat limba kita te kibun ro ki distractions ro tang ba abadon kam te bang indon kamon ka ba scam gen ki kata hi sing ends te 11 12 tenga ni tmu banit science te hadal dep hantu aku ban tre ha ka medical field ma ban kam ka jing tmu junga ban le ka medical field ka de ban Shakri ki bruma te kumba ublay ro ko ai ni katahi te ngarok katahi ko ban Shakri ki bruma te ka khwar jonga ki ya barok ki khna khamtam ki juniors jonga ka dei ba pintrish tomma ka ba kongsan te ka di jing trish tom ka jing minat ka jing ko jing mot ma wat langi don ka jing nang jing star ru hendrek klan ka jing trish tom te kalau musab te bat ru ngin shania hau blai wat la dangi syam shibun ki jing ni syam ki jing jing penwet ki jing thuat hendrek ni dei bar bor bandan ka jing duai hau blai ngin shania hau blai wat la da don shibun ki jing ru dei bandu jing kerman hendrek bar bor ngin duai bat ngin trish tom ngino. I was so excited. Lakaben palat hikai namang kimberenti hi pam daw snapping sayo ki top katuk ningot ne ta yo iwe ting lakaben bahakan nama kimberenti bun snap ya kini ki ban yo kini ki top ma ki top 10 ni top 20 tiam tangi so kemen palat nampak school jugi hadian katuk ni snam bang kimberenti ting la yo kita menta usnam ha 2026 bakatek ila sarapan biak lendok nongbri. Kaliang jonga ngakwa panai ka message ki we pat para khana ba kede ban fresh tom kede ban le bha kede ban sedang na du basdang usnam ba kede ban mi brobo sakmat ban yai hakinu kinu kilenti ki babha ki babe ban yo ila takathong ka ba maki ki thmu ka chi im joki kumba ila sara ila tribha ila le bha ai ba kan kusa jong iru kanang yai bitin lenti ki we du kanang kun kusa ka bha ki we pat dan kalian juga school ru penslur yaki kena school ba kele bha bat ba kediyo kata kathong ba kediyo kata kaburam yaka school bat yaka yen kasem ba yaki we pat ki para kena ki para song snong jong ka dong ni jong ka jaka juku
hakajinya inti jonga nadu bangasdang hiban chong kelas 10 ngasutui ba kamlong kabasuk kalinti nomor ban poje khmat nomor daki hajar mut ki khna hapo meghalaya ba yale kani ka board exam te kalong ka ba shiba palat hi ban poje khmat te nadu basdang snam hi ngayai ong ba yaladi motivate be myself into ba ladang sedang mentah ngan la bi thrai ban poje taka thong ma banga kwa te kumtu ngalong consistency we ban pulikot man la kasngi baik kumtu wala nga pulitang shikenta ne 30 minutes kumtu long nga di ban pulikot bet man la kasngi te kumtu ki homework ki assignment kumtu long nga pende bet hakipot babiang but kumta long kamat sru man kasngi bet deban practice la dalong tang 30 minutes ne 1 hour kumtu minute kumba phi shong thai kumtu te nagabenta kini ki khna puli pembentapan ka advice ka wangku aban ai kalong ba mde ken ban kenrandi la da pisngo kumba pin give up na mde ban give up long kadang dan hi kala la da kumadan kasidan ko kod ba ong de English if there is a will there is a way te follow ba ka will ka jong phi te pin sapoi sha ka takalat ka jingchang ka jong phi ka pa pikwa ngaku aban ai advice mta kini ki khna present class 10 momenta ki ba log ki junior janga ba kimde ban chanya thana ka gaibuk namar ba kani ka CM gaibuk ang kabangi yo last year ru oi kairap ba ma yangi ki khamtami ki ba kham every student on umta ki kham chanya ba ka gaibuk te oi kairap hi hindrai ban chanya telitla para ka tu kalong ka ba bakla shiba palat namar ba kuma pa social ru subject social ang ki bun ki MCQ bara kim bun ba wan na gaibuk ki wan bin na book te kawing aku aban I advice teman tak kini ki present class dan bara ba ki deban along apa ki pen crack ni board exam ma ki deban pulih bin na book like go through bit from the book bit nadu pas dah adu bakut te katu ka book kila dan kam hakipon pa kila prepare ka board exam anda kila lalut bara ya katu ka book la go through ba hakata ka por ki deban pen kami ka book kum ka kumalang guidebook te kuman guide yakihi kana bakin nang pas shu khmat bakin wan khmat. I really feel proud and I feel so happy. At first, when I heard about this result, I didn't even know how to express my joy over this good result. And as we have said, I feel so proud about this because this is the first time for the school, in the history of the school, to get a topper from our own school. So this makes us all so happy, all the teachers and all of us students. We feel so proud and happy about this. It also gives us a kind of motivation for us as principal and the teachers to motivate our children to do better than this. They can still strive harder. As a principal here, what I feel is that the students are actually very, they are gifted and they are intelligent. The only thing they need is motivation and a push from the back to do well. This is what I feel.